Kasenjuk kiseng bhalang hapo kalama jangka Confederation of Meghalaya Social Organizations KOMSO kabalai kendo haka khat artrik una opera. Kalapan bena ban penlong da kejing eki pajba haka khat khandai trik una opera komsi benta jangka jing dapsi senam thik jangka jing menjur ke yang dorbar thawan kejela ban kentu ya kesorkar pedeng ban pentrika mek inaline permit ha Meghalaya. Ucaman ke KOMSO uba Robert Jun Kharjarin udaong bagani kejing eki kalong rukum kadak ban penrem jore kejing le menti jong ke sorkar pedeng ban pentrekam ya ke inline permit ha Meghalaya. Udaong bag senjuk seng bhalang kad iebet ya kejing start jong ke distrik Bapher ha kanu rukom bakin penlong ya kejing eki ha ka khat khandai tarik ban penjur syuk kejing dawa ban pentrekam ya ke inline permit. Nalor kani ulang baga KOMSO komsi benta ban rakhe penun buram ya kelengkho sngiyap jong klawat kari ukyang nangba ha kalai potrik un opera kan penlong da kejing yat rali ha kapor janmiet ha kabo anra langru ya kidong musa kom ban dak ban penke embiang ya kemensi mekon ban dawa pentrai kamek inaline permit bad ba ulat kejela ude ban menjurno ya ke Meghalaya Residents Safety and Security Amendment Bill arhajar arpo ti lakhat khandai tarik lada jia ba sarkar India kampan ai ya ka LP ngin penlong ya ka jing ya khi ka jongi ban penpau bangin persya ya ka jing menti jong ka sarkar India ya ka jing dap system jong ka jing menti jong ka sarkar India ha beri bat kamat jong ka LP tingi layarai ba ka khandai tarik kandon ka jing ya khi ha kaleng jong ki district bat ki civil subdivisional headquarters but ya kani ka jing ya khi ngila ngin IT bet ha ka jing start jong kini ki district ki jongi kumno ki jing ki yu ki ba ngin ki jing ki yu ki ba kin jet la ne ki ba kin rai da makai hi rigi habandon hi ki mark of protest pan ha ka khat khandai taring hi ha ka lai pho tarik jong panai December ka badi ka sngi jong u khla kawat jong ka jet mru go jongi ki yang nong ba ngila rai ba kan ngin penlong da ki evening rally ki torch rally ya ka bangin ra ki dong musa kum kadak bangi Aiman Sim kum kadak bangi kentu ban pen khiim ban pen khilung biang ya kamen sim ya khun ya kamen sim mele ka jong ka jap ru go jongi ban dawa na ka sarkar India bakadi ban aino ya ka LP bat kumju ru yo governor ba un soino ya ka muhor